pau ya ke jing sngongo ke bakrau ya U Blei. Bauladan ringkat bat ngi hagani ke tayo baro istio. Bat mentang idon hagani ke sngi ke bakoi, bagani ke sngi ke bakintang. Nagaliang jong ke Good News TV. Ishim mi gani ke lad banai kublei kirpang yupi. Haga kyrteng ke bathiang tam. Ke jong utrai bat unong penim jongi U Jisu Khrist. Bat ngiduai bau blei kum bauladan ringkat manla ke step. Punya lam mingi lingba jong gani ke step ke bakodon. Kabenta na Ka Ktien ke jong blei. Kabanga kwa ya kabangini puson lyngkot hagani ke step. Kalong na ke jingruai Salm ka ba arpuar ka dekot ka bahenrio. Na ke Salm ka ba arpuar ka dekot ka bahenrio. Ki Ktien ki ba ong kumne. Henry nga ngalong uknyang ti om ubrio. Ka jing iben jong ki brio bad ka jing iben jong upai ba. Hage English Bible ngan pulie namar kan iarap ingi habangi pulie Ka Ktien ke jong blei ka ong kumne. I am a worm and not a man, scorned by everyone, despised by the people. Kapang jong ka jing slok lingba ka ni devotion ka long. Ulapan mi ya ka snam ban siu spa yangi. Unong rai Salm uyat hu angne syapang uwei uknyang. Hage Ktien Hebrew ya uni uknyang la ai kyrteng u tola. Udei uknyang ubakam kerpang bha na baro ki knyang. Kei kaba ki jiu ki jule ki por menshua kalong. Bala ju kem ya uni uknyang. Hadien bala kem ki ju penyap ya uni uknyang. Bad hadien nang ta ki ju pedem ya ka met ke jong uni uknyang hapo jong ka ke bakloy. Bad hadien bala pedem ha ka ke bakloy ni skot ho baka rong jong ka ta ka ke bakloy ka kelarong sao. Bala ong ba ya ki jan laju wi rong hapo jong kata ka ka bala penkrek kerpang na ka snam ke jong uni uknyang. Balong ya kita ki jan pan laju penon kam ya ka haka tabernacle ke jong ki jiu. Hagi pon menshua ki don ki tu ki jan ki badon hapo ka tabernacle ki don na ka jong ke jingmut haki. Bat ka wei na ka rong jong ki jan ka de ka rong sao. Bat ya ka ni ka rong la yo da ka ba penyap ya uni uknyang bat ka ba we ya ka jan hapo jong ka ta ka ba kloy. Bat kata ka rong sao ka ba don hapo jong ka tabernacle ka jan ka tho la ni ka pen ya ka pop ka jong ukon ben rio. Ki parwingen ki ba singap ya ka kubor ya ka step. Habo nong roi Salm utho ya ka Salm ka ba arpuar ka dekot ka ben rio. La ni ka de ka ching palang ya ka ka ba U Jisu Khrist unle halor jong ka ding na halor udom Calvary. Ka Salm ka ba arpuar ka kren syapang. Ya ka ka ba U Jisu unle halor jong ka ding na udom Calvary. Kumba ya uni uknyang lakem ya uni uknyang. Hap knyot ya ka met ke jong uni uknyang. Lapen mi ya ka snam ke jong uni uknyang. Kumtaru lakem ya utrai jongi U Jisu Khrist. La sempat yu kemat ki brio baro. Kaladon ke jingkren ben ya U Jisu da ki brio baro. Balas dien ya u halor jong ka ding na. Ban ngiken mau habo don halor ka ding na. Ga gospel Markus kelenong ke bakat san ke dekot ke life sao ko ong. Eloi Eloi lama sabachthani. Habala batai kemut U Blei jonga bale mele eno yenga. Habangi perkat syapang gini ki kentien ki jong U Jisu halor ke ding na. Ngi sngo kumba U Blei ula eno marwe ya U Jisu halor ke ding na. Ngi sngo kumba U Blei umken mau shu ya lau jong kuon. Haba udon halor ke ding na. Reka ni ke step na dan ban ong yipi. Haba U Jisu udon halor ke ding na. Upet ya kini ki brio, ike farasi, bad ike jiu ki batip ha, ike Ktien ke jong blei. Kamdei ke jing kren, ka ba U Jisu, upen pau ike jing eno ke jong blei.
En reka ne ka jing kren ka jong U Jisu na ka gospel Matthias. Ka dei ka bala thwa hagani ka Salm ka bar arpuar ka de khot ka baning kong. Ki Ktien ki ba ong kumne. U Blei jonga balai mele e no inga. Haba U Jisu kren ni kini kentien halor ka ding na. Ka dei ka ba upen ken mau ye ki brio hagata ka por. Ye ka e ka bala thwa hagani ka Salm ka ba arpuar. Bat nga kwa ye pi aba pidon hayeng sa puli ka ni ka Salm baro ka we. Ka dei ka reflection, ka dei ka chingpalang. Ye ka e ka ba U Jisu ulale halor ka ding na. Awingi puli na ka dekot ka ba kat pra jong ka ni ka lendong ka ba arpuar ka ong. Kila ye benta ye ka jankup ka jonga. Hapadeng jong ki bat kila ye kalai ya ka chingpong ka jonga. Une unoai Salm u ong ye kini kentien. Henry nga ngalong U Knyang. Ti om U brio ka jingkren ben jong ki brio bat ka jing I ben jong ki bat ba. Ki parwenget ki pasngap I kini ka kubor ha kini ka step jong kini ka sngi. U Jisu ulapan mi yala ka jong ka snam ka jong U. Na ka benta ban pan bat ban sius pa yenga ba dipi. Wei nong tho aka wi ka kot U ong kumne. Every droplets of blood on the cross was precious because it was the blood of the Lamb of God. Ka wei ba wi ka jingjao halor ka tings na. Ka lalong ka jingjao ka ba kodor. Nama ba ka di ka snam ka jong ukun lang berat U jong U Blei. Ki parwinget ki ba sngap I ka ni ka kubor ka ni ka step. Laga pop ka jong I ka saw han ong ka kitab Isaya. Kensali kat kayor. U Jisu lawan shikani ka perthei. Om tang machuan shikani ka perthei. Henry uwan shikani ka perthei. Ban pen mi ila ka jong ka snam ka ba kodor ka jong U. Kumbala knyot yung ni U Knyang. Kumbala pen yap yung ni U Knyang. Kumtaru la sempat yu try jong U Jisu Khrist. La pen yap yu. La pen mi ila ka jong ka snam ka ba kodor ka jong U. Nama bukwa ban sius pa. Ye nga ba depi. Naka pop baro ka bangi ngile. Haga jingim jongi. Dia lor ka ni ka nongrem haba uyeng halor ka ding fna. Upechi ki brio ki baton haga taga por. Ki brio ki bi iben yu. Upai uong chalo kupa jongu. Uong ko ma ko pa. Ko pa to map ikini ki brio. Nababakim tip. Ya ke ke bagi kile. Haga ni ka step jong ka ni ka por. Kani ka benta ni ka ktien ka jong. Bli ka kot yenga. Ka kot ingilang iwei biwei. Bangin pa shi ka ding fna ka jong U Jisu Khrist. Uni ujo U Jisu. Walaupun mi ika snam lo ulum Calvary. Ulam mahap iki brio ka pop ka chong ki paro lo jong ka tingfna. Ude ujo U Jisu lo ba ye. Ubala ban mahap ya ka pop ka chonga. Bari ka pop ka chongi. Haga ni ka step chong ka ni ka por. Aba pinang pet ika ni ka channel. Naga nungu ka chaka ka ba pipidan. Aba ngi sngot ho ila dir. Bangi long ki brio ki ba pop. Yala le iki eki ki balong persya ika mon ka ba kuat ka chong Blei. Itu evi baka jingim ka babaha ka jongi kanamla banwanra e ka chingpenim ngi yo e ka chingpenim ha ka ni ka step ngi yo e ka chingpenim ha ka jingim ka jongi ka data na ka snam ka jong utrai bad unong penim jongi U Jisu Khrist ha ka ni ka step ada vio sngo ka kubor ka ktien ka jong Blei in pandem ki kle ka jongi in yet e ka donor ka jonga bad ka jongpi ada ngi sngo thu par mynsiem mulai kren hanga ba pi bangi sngo thu e ka chinglong pop ka jonga ba ka jongpi in pai chiga dingfna ka jong U Jisu Khrist U Jisu lawan shikani ka perthei U shaya blo ka dingfna na babu kwa ban penem yanga ba de pi bum kwa ba ka weru ka mynsiem kan jotno henry baro ki mynsiem ken yo ye ka ching penem lengba ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist to blame kur khu ye pi baro ki ba sngam ye ka ni ka channel ka ni ka step jong ka ni ka por ipen kan mau ye piru ada dana bring jong pi ki badan kami kat no lagi jing slok ke bakirpang pila ban phone au number ubangi ngila ai leng bangi don Ki Counsellor si ke pengila pen create na kaliang jong ka good news TV pila ban phone kena bangin yo ban bu ke jing duai ke bakirpang na kam ta jong pi to blame kurku ini ke kubor ke bangi aso ke ni ke step blame kurku ingi ling bagani ke ski ke bakuat bagani ke ski ke bakintang bangin ma ke jing ma ke jong Blei leng bag snam ke bau Jisu la pen mi halor jong ke dingfna Hello Lom Calvary. Ini pandemic iklik ke jongi. Ini duai. Ya ayu e mekin ran. Hagani ke step jong gani ke ski ke bakuat. Bagani ke ski ke bakintang.
Yangu eme bemesha ingi kinran ban wan hakmat ke ket ke jing snei ke chome. Yangu eme kinran bamelakloi ban pa ilo jong kun ba e chome U Jisu Khrist. Ban wan ban shim ye ke jing long do ba di ke jing long prio. Ban kam tam ukun belakloi ban IT wat yala ke chong ke jingim. Na ke benda ke pom ke jongi ban benda ke pom chong ke perthei. Yangu eme trai Jisu. Bamelapen mi yala ke jong ke snam ke ba koridor ke chome. Na ke benda ki brio ki ba pom kinran. Pada kani ke step ko pa bingi wana jan chome ni sngowo na ke benda kani ke snam ke chome. Namba bingi tiap kinran bang don da ke way pat ke lenti. Ke bala ban pen impat ingi ki brio. Ringani ke step kinran da bingi wana jan chome. Iwan da ke donot ke jongi baro kinran. Mi I ke donot ke betngit ke jongi. Mi I kinran ke jingim ke badap tang da ke jingtngit kinran. Ban bon sini le iki. Ki belong persya ike mon ke bekul ki chome. Agani ke step kinran. Abangi wana jan chome kinran. Lesi dan ki kuan ki chome ki bapet ye kini ka channel agani ke step kinran. Ki biya snow ike jingkot ke chome. Ya snow kinran ike sur ke bama krena po ke mynsiem ke jongi. Iarap kinran bagani ke long ke step ko pa. Bangin pai no na ke lenti boman ke jongi baro. In plai ki pop ke jongi hame kinran. Na babingi tip bamalong U Jisu. Balaban ma bigi pop ki jongi. Kerku kinran ikani ke skihi, kani ke ski ke bakhoy, kani ke ski ke bakintang. Kerku kinran abangin yo ban shekri light do ke kyrteng ke jome. In man ike chimpen dim ke jome kani ke step jong kani ke pon baning ba jong kani ke ski. Kerku Good News TV channel kerku kinong kit kam ki ba e jongka. Manginang la ko pa ba pen sapriang ya ke jing iet ke jome, ya ke jing iet ke jome kinran. Ha ke perthei baro. Pediang yaki yaga bangu akan ke step. Abagi ni baro ni pan. Haga kateng ke jong Jisu Khrist. Amen.